Menteri Rambadu Keri Narendra Modi ula ong ba ka jingmang na kabanta ki jai ban riu lum kala sakhi ya ka jingkil ka basan sha hapo ka jing sanshar ka BJP. Menteri Rambadu Keri Narendra Modi ula kintu ya ki nong le YouTube ne ki YouTubers lambat kiwe ki nong shna ha ki rinsan lat pathai ban ai man sim ya ki nong shong kari ban siu ling ba ki kor ka juk start ban Mynta ha ka juk Khubor ban kintiu ya ka jing panon kam jong ki tiar tan rai ya ka Eid Milad un Nabi ka sikha jong u Prophet Hazrat Muhammad la rakhen ha ki banta ba pher jong kari Ustad Sains ka rep karyang u MS Swaminathan ya kabalaktip ru ukpa ka Green Revolution ka India ula klatno negasni ha Chennai. Ka Indian Army negasni ka larakhe ya ka Gunners Day kabashis pa kandai puhnyo.